Pemuda nak keluar jatai, tapi sebetulnya ini pada berapa? Biasanya nak bandung berapa? Kalau siapa suki bah, pada tu nak bandung dia. Bukan semua tu. Kalau cakap dah kena orang banyak penyeru. Apa kata orang air kata? Hah? Apa kata orang bukti kami ini? Hak bayi dehi bat kajing beteng jong katanat municipal ban kenrai kita ki kot kislan kita ki briu ki besong hute pok khandai lat mentakas ki ban persya ya kani nakaliang jong ki nong song madan ki lawat tur hang te pos pos sekretariat ban pensawai kata kasur kajing persya jong ki hak bayi de bat kani hi nakaliang jong ki nong song madan ki la pelong ya kata kajing yakhi ga batang kat tu kat ni por ndai da kajing bom patiau jong ka sarkar hi ki la mi no nakani kejaka ba ki la pensange no ya kani kajing yakhi ndai kani kajing mi jong ki pat kila penpau saya kilat pathai kubur ba kanum dei ka ban penkut no mentakasi ndrei gedang beteng ya kani ka jing yakhi jongki ta ka bakin wan phai ta ka jing yakhi ka ba khamting e ban pensko pat sak sarkar halo ka jing dawa jongki jing yakhi kalong hak tarkom ba spontaneous kisuan kila ya play dukan lupa shutap mentat kalong ka aka ka ba yo ja ki mar e jongki te ka bhai ba ki lek phai ki jakap kila adap siang Andai ingin saya long meeting, bat ingin saya plan ka jing ki ka bakam ting bat kan ya beteng bat kini ka jing ki hadu baki surjungi kin pay pang kini ki badai ban pay ngan ong pi kani ka institute survey le kal ayat berak ka soru ti handai ka process of claims and objections shawai ki than kam pat sedang mentangi dang le betik tang ini bentar deh tang ini spesifik bentar kani ka round 1 baki ai ka datang 200 and something kita ki certificate of vending marka tangi ong ba bon la alat deh ki badai genuine ki badai ban yo iti kong ibadi waidong bala song arpo snem kum noi kam yo certificate of vending itu bangan ong ya pi pentame da ka ba ong ba katami ha second list kaning ile phase wise so la kalong mtala da mangihat PTVC rung ila arrive kan long phase wise and kan don ka second list then kan kom le menen kum tu kalong bi anyam nama kitu ki brio ki bala ada survey ka bala mi kan list ki bidai ban yo kandang don ka pod bikin le chimi ka to nda ya ki mar ki bishim no pi be no pi weng no kata ka jaka bikin relocate rum pat sedang ban pek ban plan ban shna tika shulong ngan ya tu epi ki kwa pen mi tamasha kani la syai kedar ikwa ban permit tamasha nama lasis ni ka urban affairs department mak municipal ki hab ai juba mte hakot dia halor ka to kes ka bayade ba traffic congestion ba ka jingkap nya ka snong nakadaw bam dan public transport ndai kim don kanu ban batayem pilayo iki nong de madan no ban step ya wan ban song ni persa ga secretariat ban pensko ka surjongki bakim pun satya ka kom entre kam ko ya ka an kabadai ban penbet iki kam ki bedai baki nong de madan ndrei ki ba don haka bor kita ki nong nikmat jongi kim patiau hi tingi in hapsim hi kata ka jinga hi ba ya ka an haka kom kabadai ban pensno bat nang ni sakmat min khap pen ting ka jinga hi jongi namar ka ki jing dawa ki de be halor ka nong rim jo ka an ba ka hok ti ni habelet ban pen kre ban kam pen ting kan ni ka jing ki ningkong ka to ka jing snan de stu shukrum ka de be an kalong be an balai aku mga batay bat ki brio ki di ban sung thu nama bangayo iki bon ki jing kan tho hana ba balai ki bakim kan ria la ai por ki la asna ka jakai ki handrei ngakwa ban kan turu wat ikinong song ha shalong ru bakin google the street vendors protection of livelihoods and regulation of vendors act 2014 ban sung thu ha kan ki kan don ban sung thu ba haba ngi modur ban pen be ikini ki edu pimla ban chule kulma kadi ban don ka town vending committee kabadon 40% representation joki hawkers namar mano ban kham sung thu hangnu ban song bakan ya ka yo kidi ban pet ka ai ka jing kham nya nai kami khambon ki kali ki bami man kasi
banyak di madan ki ba mi man kasni haka sor shlong pinalech yet ka data naga DTO office ro phin la man kasni ba sai kali hotel ki ba play ki mar ki ba display ki mar la jong hapo police bazar ide ki bri ki ba trai ha ki dukan bahe bahe apo jo ki marwari ki staff jong ki ki la ai license dia kaning persahabat takadang yang pensange aswa tadai kam tak bakut pentrai kam saya kaan ya hokat kum kaan himla ban shuwan ban shu be ban shu lekat baman nga ka ya ka bamanta te kia la ya kaan do sei ka shalandat kadon ka ngam tip ndrai kia la ya kaan ni tangi bat ya kaan bat ngim sha ba kin lekat baman ka jingdawa ka basai ngi ong ba mardor ki dei ban pensange ya kani ka jing khnrai ki nong di manan ki dei ban trai kam lang bat ka TVC Asyik, dengan kasih deh, hak tu kecil ki, tapi yang kami kau ini kena bakia daya akibat celah, kalau bakia betul kalau kami. Pecene ka jingkano ale nakapor sa kapor kinong di madan kadon ba ka issue hane pa jala jangi bun ba ki issue ki ke ba ka issue kam dai tang ka issue jong kinong di madan ka bun ka issue bane kran hane ki baro manta kinong di madan ba pli ban tenang pen sta di khon mo ka education manta ka jing puli puthi katno ka jing ram re jaka ba ki wei kin support ba kin yo puli puthi re ki support man ya kini ki bre ki ba pal khanya Ikan nunggu kita kijan buat apa akibat teh kopi ini, tangan kendala. Haduk mentah tangan patip nomor kelum hapo ka association jengi kila dan kumba ar hazar duna ya kayo hindai kayo ka hadi ka police bazar bat kayo do kide kita ki heritage market ki natural market ki paladan nado entah entai pimla ban pen kendria ya kinong di madan ban cengai na kayo kat kumkaan